Sauteli ki jing khnyu jumai ke la pen khi ya ka India ki wei pat kiri Asia tang hapo sikenta. Sauteli ki jing khnyu jumai ke la ja ha ki benta jong ka India, Myanmar bat Tajikistan tang hapo sikenta ha ka step jong ka siuble. Bat ke la pen mi ya ka jing sngo khya ha keleng ka Asia pedeng bat South Asia. Nadu ki nongba Himalaya, hadu ki nongba jongka Central Asia. Ki jing khnyu jumai ki la penlong ya ki nong song snong ban phet krat na kitei da ka jing ting. Ka bala pen kan mau ya ki babon ya ka jing long jingman hakathan. Kane ka jing khi jumai ka ban ningkong ka la ja hakapor khandai be German step ha Mandi district jongka Himachal Pradesh. Ha kaba ka jing khnyu jumai kaba hadu lai pon sau magnitiu layo ban yo jing tip ha ka jing jiliu kaba 1 kilometer ong ka khubor jong ka National Center for Seismology ka jaka pedeng jong ka jing khi ka long ha lai phuwei pon sau pho khandai north bat nyo phon riu pon khandai pho sau east wat lala sim bakalong kabarit hanroi ka jing khi jumai kala jurbha hadu balas ngau deki nong song chnong ki babon na ki kilaya tho ba kilayo ngau ye ki jing sawa ka ba jam bat bot sa ka jingki ka ba kansan ki nong song chnong ki balas ngau lingo ki lamare sabar na ki yin bat ki office sya ki jaka balai ong ki khubor jong ki lat pathai khubor jong ka tikathan ka ba kham ngau tenat hi ka long ba hadu menta om syam la don ka no ka jing man sao ne ka jing julor hakabaya dei bat ki mar ki mata huble sibun